ki khubor ka Bate CTV, lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Ka Tata Safari ke SUV ke bapau tam jong ke India, minta kalami ha ka jinglong batmai, ringkat bat khatsan teligi features baningkong e ha ka segment. La play ye ki booking, but ya ki jing tip bakam bnia, one shaka Frank Motors light koringi, lani phone hau number hinyo not sausan ar, not hinyo khandai hinyo lai. Kumshi benta ban penstet ek jimpin trekam ya ka Urban Primary Health Center ka Lumparing ya ka beladep ban bu ya umau nong rem haus nem araja arpuar UMLA ka 19 South Shillong ba Sanbor Shulai benta ka singi ka khat artre ubenai no pra ulet benjurep ya ka jaka bente ya ka diga center haringkat baki officer ka tanak ka koi ka kya Haga diga jinglek benjurep la sendran lang yu ba Sanbor de langut kirang ba shnong jong ka luo Lumparing opo Lumparing ba ka right laban kinjat football lem bagi dekhot ke executive committee jong ki lai tili ki dor bar shnong ya kini uba Sanbor la penyo min ba udang bat kum menteri sarkar haus tem arja arpuar hak ba James K Sangma udang bat kum menteri ka koi ka khya jong ka sarkar jilla bat kamang tingka bente ya kini ka Urban Primary Health Center Lumparing kalong sau klur khandai phu khandai lak Habakran ga jingalang ba Sanbor la ai kublaya ka shnong bla no sinyak syakatan ka koi ka khya klem jing siu ka bahe ko 100,000 square feet barula kerpa dikipat ba nong shnong ban aga ketika mon ka ketika diang ha ka bede bu kontraktor bente ya kini ka jaka sumar Kapagila ang nul aslam ya kanaka jitumu bagiyawan kanaka por bandon kanaka health center la ka jong Di kumba fitibi ka health center ju ka don ne po Lumparing ka bang suwai ka yang ka health center dia menta kalong cha jing dokumen ba la banjo no ka sub center jong kanaka Silong joli jing gila gili ka ba silong ka ba saban ra no ka tai ni Tingi dokumen ro ba yo ina ka jaka ka klop Kabang ilang yudon caka banting kan kaya ban an sobha na kabantag jindon kam gi pai no suslong tingi dapro da kajing dokumen ka bakraw ya iba Sanbor iba la tun urlong ya gade jang mut ni ha bangi leit ning kong ban ya thu i bang kwa ban snai kan ka sab sutar ne ka jaka ban warna ka ka sab sutar na tin leng hang ni ya da kajing tres tom jung la sa Kalbala ban pen kok ngui sarkar ban ai sanction na kabanta bante ya kan gayin kat sentar Kapur bau James Sangma udang longu health minister tenga layakran bat hadin bangi layashong boro lay dorbar nagaliang jong dorbar song bolong pering slot apa stunat kalong bakila ai pat kila ai yang na jaka kuman 100,000 square feet tam haba na health department hak tu sistem gibla lek kilawan bar sorwe pat kum ka provision galong ba mde beduna ya kan 100,000 tekan ka digajing terku ka ba kisa accept ya na scheme sa priang baga long 100,000 tam kana long feasible na berdagang na shop center te kumbalong baru kata sinem ko shop center na ka health department ki haban siu siya ki training lagi Suwai hari tay haying jabatan mo tentang tiang bongkuai baru beli. Te hari nang tu hari mengilayo ijing tho ilay song meeting bat ngasoban ay kaburom ya kador bar sinong borok lay dor bar sinong ka bapilay ay ka sport ba Lumparing Sports Club bapilay ay kuluj minsim free of cost. Klemda siu sinayaru ban alot yang nagajaka saka health department. Te kanang ba hadin baladap ban sinaya ka ki nagalang department kin kriya no hagde agan ka batumay on radap te kiwi pat ki post mo ki kamtray pat la ka di shokidar ngilekar ni kataru atau po la ka ki eji don kam jogi shokidar ani ki caretaker ani ki mo ki ward boy ward girl te kamot kini ki lai dor bersenong kin song bansa recommend pat sa health department te ngai ko beli pi baro pat kamtam ya health department nadu ko poding ba sila ako suawin song tan ini cit but kajing trace tom jung ba wan yang kum executive engineer kabangim cin man ka tayong ya communicate banyambare sharum sanang kumno ban pay yang proposal
hadin ba James sang ma lek kita tadi hak arsau tadi mulai benrio arpuar mulai rekomend bat ngilap ha untuk kumpakalen mendai ka masuk banyo skim pihak lek durip pihak lek mud ko bisito skim la pisong na yeng sutai ai wu na bas mur la cala yo skim nakaliang juga di officer di health department ibadah lang baro bat ki kontraktor ki nong tray jon kontraktor ki balas lang jing tray pihak tip it's not a matter of joke pihak badle bu convince ting don bisa ki accept ya ka proposal ngah badle na do ka level ng chief minister tengah soba ai ko bele ya baro ki officer nadu ikong Dr. Lungdo ibala letno bari Dr. Lungdo ibalawan pat banta ko district medical and health officer pat boro ki official jong health department kidi ki backbone kidi ki ground force ladam day na ibawan yang ladam day ni Dr. Lungdo bat ki official jong engineering wing jong department kapat ka jong ban follow up ka scheme ban yo ya ban pinrung ban approve na po planning nang taban poi pat ya ka support finance ban yo ya sanction kacimpor nakawai ka table ki apsong ki series of meeting ki tender committee ki apsong sakiti ki approval committee kine gobon te hakaji nyalanti ngasoban ay kublay na banta jong pi boro kinong sunong jong lumparing pelun bat ka konsonsi hi boro kawai kabakan long ke jarap sibone ya kituki kamtam kituki duk suk bat ya baro hi ki emergency case don ki bamansa ka accident ni ki ba or ki ba butoy ki ba let's say la di por ban hak lung ni ki ba yo kan sani jing pang suk po pangli pre pinher nurun kam pinher changa lu po dispensary laban la ni sulung sibil mut ki emergency prayo ban jing sumar ka kloy kloy ang ne mo doktor te kene ka ki ka jumun to jung pi kinong song jung ka lumparing pelun bro oi te kene ka scheme baro kalong hadin bal kidon di deduction nang ne nang tai borok hoy kalong total 100 crore kendai kundai la 100 crore kendai kundai la te ngaru lidi nga sokmen nya sokmen lang ko binong chong sinong te piniapet kang ba during the course of construction akana ka sinong gade ba jay haka sinong jungi baro kidi ba jay mundon ki rusniu mundon ki nong pendik kinong demand pisa bentar kalau pinang ya ban demand pisa do konduktor kumbarong skui ki jaka ki bangi pio slow ki jui ya ki media bagi press ne hangi hang ne hi nginang ai kala ban sine arne al ron kam nang benta ka jing kam jongka ne ka project ne ka project kan long ka ba ublay un kurku kat akapor ka jongi kendep no krang bag generation before kisi ku jonga jupi kini yo ya ka jing sumar na marah ka jing im go bon mon ngasi ka baron kam me de ka jing ko jing kya oi kene ka isi ne rei mentapan ngidon ye kene ka yutsi ka ba lawan ra mo daga jing kristong ka jongi MLA jongi ka ba long ka wei ka jing mentoi ka ba kham kerpang ka ba ngi lai yo bani kren ngi lai yo di jing shai na i ki por ga lek no ru ba desi kan don ki jing thia ba san rugli ki jing thia ti kan di kan long ka jing yarap ka ba Sipau tuli ki jing thia ti kan di kan long ka jing ku ka ba trawe ka dong ka thain ka jongi ka ba ki emergency ki ba yo jing shai man kin don hakani ka UHC ka jongi hangne dengi sung thuru bakani kadai ka tungu jing penchai jing iba kadai ka package ka ba ngin yo ki ba ki facilities ki ba khambyang ti kani kan long sya ka jing kerku ya baro ikinong seksyon nadu ki badang gret hadu ki balasan na ka benta ban yo ika jing sumar ka ba khambyang ban ka bang yo ban mare ham jingai na kani ka shnong ka jungi henry hangni hajan nilai yo ikani ka jaka ka ban long ka jing kerku ini dijukran na course ka por ya ki development but baro ki perlo ki ba ni ki wei pat constituency ki ju I mean si mingi ya bahwa ki pek ya kini ki development ki badon po kini ki kani constituency ke jongi nilong ki badon pok yo ki indoor stadium ajan man kisnong yo ki indoor stadium idang don ru ki project ki ba khamhe ki bangin sayo kam kasnong ke jongi ru po pinjam football ngin don ka ngin yo ka cultural center nang ta ngin yo ka standard ground ke football kapan long ke jingero kemal kani ka than ki room jongi kamduna ki football ground ti ngilai kran ba ila kilawan ban sorbi na po ka sports department ru
inyo ya ka standard ground. Ikan ikan long ka jing kerku ka ban yo ban kentiu syu ya ka snong ka than ka jing iboro. Di don tang ka ban duai na ka benta ka diba ketika diba di nangla ya ka ban yo ka met ka ba koi ka kya di nangla ru ya ka ban trei ka kam na benta ka ha kam ya jing di nong sung po konstitusi. Ka bang saya perkat bah kalau kam miracle hakan kan ka klub kalau hakat senior bangi abat mi competition ni sio ya kan sam poi perkat mo ni som kai ham ni hai ni yang ibarat how to snap adin baki ya ka mau nong rimjong ka surat itu bagasa untuk nilai yo dari Kristen hadir nang tu kawan pak kubur pak sedangnya ke urban health center betul kalau di sistem lay kendo iki nokit kam jom ke klub tengah ai kublai bak bure ke presiden ke klub ke tikipor jom bak blue ni borok ki jom anar ki ba don hapok ke komiti jom ke klub ke balaya sebut di jumut lay ai subai kan kita lay bandar de kumju di snung bayat dai ki jaka putra te kamu kan poi se se baik ki babon ki development ng Meghalaya balai ki ay ka surok mentah daw ki ay keleng re sakut bam ya suku bam ya pe te ni don ba ya don kata teman sim na ka roy ka pa ale sen sam no ke dinyo bo kejat ke kalaya baik ni kam te kabangi kum kasnong ro kini ki nado kontraktor mo ki pan patre kini ki official na kahel ipediang burom ipi hakan ko ko por bagwan kum kasnong milong welcome nang ba ikam ti jam kin ya dek